Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization hito kalapan pau badan ki bapen slur nalandat halor ka jingbun palat ki karkhana ot deng ha industrial area jong ka Meghalaya Industrial Development Corporation MIDC ha umyam kataru ki bapen Kenya ki kendon ki an ki baper kani ka jingpan pau ka organization ka long hadian ka jingwan jurip yakate ka industrial area ha ka khat pratari ulber arja arpundrio ha ka balalap bahaki karkhana ot deng lasata daki barjala baduna yaki khun samla trai muluk ban yo trai Hagjun jurep lalam khamat dau ba don bok dakar president ka organization uba shanya nongrum president hituri boy district lambat kiwei kinoyalam ka organization ka kdo ba ka don kajing pendon kampalat yaki bor machine kajing yo ben yaki trai muluk hakador ka murbai trai kajing jakhlia ka ba ka Meghalaya State Pollution Control Board kan hab ban shimkhia bat kajing pen trai palat naki kenta bare ban trai kham tam yaki kentai kajing hiar ka organization ka long hadien kajing yo jing tep ba kajing kharoi ki barjala ha kate ka benta ka long ka ba shirkhai ka ba om tep laki don em ya ki kot ki sla ki ba byang bat ban tep nya ya ka rukom rungkam bat trei jongki hakine ki karkhana ka organization ka dawa balada lap bagi sama trai muluk ki la ban trei hakite ki karkhana dei ban weng ya ki barjala te hakane ka jinglet dawa bangin aikam yo parado persnam ba khamtam na ka jilla Meghalaya ni la ikan duk ya berokhat kini ki berokhat jingsa te ni la ikan duk kini ki balong main jek ta ki binir bat kini ki industri sepadan hamni bat ni la dawa ba kakam nungkong hi adu ko baret adu ba he kadai ban yo tu trai muluk ka badai to khasi jintia bat karo te hakani kajing pedeng ba ni dawa ba ngi yakran te ni ngindala arung support ni lap man ba kidon kita ki illegal machine ki ba set up hampo industries kajing jobo ka industries kajing bom senyo ye ki kentai ban pentre overtime but kiwei ki balong illegal hangne hapo dong pot than hapo ka umyam tingi kentu ya ka department of health na do ka Meghalaya State Pollution Control Board ki industries ka IPCB bat khamtam ru ka MCL ni la i ba ka hangtai la stock claim da yo bor na ka MCL dengan aku akan bu jengkeliru ya sarkar balai pihak malak balai pihak kelut hadu kan ne baku nongwei cisngi wan bu wan stok ya kemar hendrai dai ki shongpat ki khasi tang bandi kwai dong pihak be langkod I kumba pin bam yap te ni na kalian jong kaseng nim stunar dalai le ya kan ko rukom le sarkar imat kadon ka ai ka ba ki yo nong nila ban ala chru ba tarai limba kajing penslur maki kinong way kin snap wat hakiwi ki company lengi I baki bu ta kinong bala hangni hapo dong hapo thain rim hoi hangni hapo dong jong kane ka umyam bro khoi ki thum tangway arngot ki ta ki kasi ka bangim la ban priang hap kini ki company hapor ki wan sani ki ong ba ben ai kam ai jam ten rengina kalian ka jongi ngila ai be ki pat hadian katukan ni por ngin sawan dia lada ka sarkar kamla bante lakam bikin ki industries ke ba penyat klem biang ki kot kisla ngin sawan kum kala er lang thari bat ngin rat naphang ngin le be namar lada ka sarkar kampek khmat la ki yangi uluk urit uria par khamtami khun samla kabrang khut kemen sen ban je sakri hok nak benta ka jet benriu teng bangin ya be than yu menderu I kumba ka sarkar kayada Henry ban ya khni ngalak poi pat haga kata ka benta bakin wan khni ya ka plyang ja jongi wei pu wei dukhot jong ka jet benriu khamtam na ka jela ka jongi unum hun pat nga kanturu chiki khun samla lej nadu lasai pandap ya ka bayo data ka jong phi lej bu gini ki kam bot lada phimla I ki kam ru phinsa sha training bat lada ki pen lada kim ai kam yo ki phi kumba ong ka kenten nongwei bi hakinu ginu ge industries ru nadu jantia hadu ribhoi pendap lut lada kim ai sapun tip ya ka seng bat ngin ya turlang bat ngin ya dawa ya ka hok ka jongi ka badai ka baha heru ka jongi wei ba kila wan sini bat penjat ya ka ri ba ka jet bendeu ka jongi ni dei mangi hi ban pet banda ban kiar ya ka ni ka mai ka mariang ka jongi bat nga kunturu ya ka Meghalaya Pollution Control Board baka dai ban sim action good word ya ka reng do binger kat kum kito ki video bangila ring bat ki bala yo ki katto kan ni ki media ban ring ru badai ban pensitom ya ki lada ikui ki company phala ban pujo dan kuna ki lak
tengah tarai hakini rukidi ban peli ya kata ka bor delada film don ya kata ka bor kabala IT yu tahu lu lakam mafi temban se ka hito hi kan hiar bat kan de ya kawa bodon kam nomor ngingim de kita ki kelas sosial media ki ban sukut tengah media kan ringi peli ru de kam kani kadai ka jing stang bang ni peli de kam bat nginde ru nang nes ka habang larung pas sepo ki industri sa kini ki industri hang ne ngilap baki mesin kilong access kat kum quantity bakum kat kum ke permission ke jongki nangta su ke stok jongki kilong access bat nangta kamdon ke hamar mak hagine ki stok ki jongki timbar ki ding kino te baru sakawi ba phala su mano ba I like lan ya kini ki factory ni kini ki industry hapo jong kini ka umyam kamdon hang ne mano kita ki ba I like lan ki de bensim ki jingkit kli nomor beling ong komta kawai ka factory ka ai da kawai ka dor ya kini ki khasi ki jongi don ki factory ki bai kini ki paraka do prasnam jongi bangi keli ki ba load ki dieng ki ong don ki bai lai tengka ba don ki factory ki bai san tengka ka e gane mano bale kini mano basing jing ki kli ato ki bor jong ka ancha ai ki bor ki department ki bor ki jong ka sarkar ki ban ai ki ban streamline tang kawai bat kata kalong kata kawai ke factory ka ai santang ka per kubit kiwei ro kini ban ai santang ka per kubit ikini gindo ki belut iki dien hapo jeng factory gudan hapo kene jaka lada kane kam urlong kaseng kam nom song klikti bat ngin penjur ki bijing iki wat ban ra lama lane ban iki bat ban depan benar ki jeng ki hapo jeng ki mat jeng ki office ki beper bat ngin wan inspection ro spo jeng ne factory sene hato kita paradok prasnam jungi kiyo na em kumba kidi banyo kat kum ka minimum wages an bat kita ki machine kidi ban long na em kidon na em kat kum ka quantity jong ki machine ki ba prescribe apo jong ka permission ki jong ki bat kum ju urkas ya ki stop kam dei ma access kat kata bit na marah permission ki latho telada kini ka sarkar kam aya ka asuran ka biang yangi ka seng bat lada kimla streamline kaseng kaman se ban hiap sa sin tak nginyai bundin dari kam tak hadu bengat ondurlong nak benta ban imja ki paradok ki parasnam ki khon kasi kharajong ko bri nyotrap tatang kini kintin balangkot hito kayang Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.